Hadian Sarkar MDA tu kam syam kiai ke jingdawa jung keseng VPP kata ban pen kala thamai no kerukom bha thungkam ha gejela ani banwan ra ke jing pen kala ha ka reservation policy syajar kendai spa nyopuar ha ka ar pulai terik ujemang arajar ar pulai presiden keseng VPP uba Arden Melo Basayomoj ula sedang dak jing syatkan ke baklembo opor komisi benta ban pen bor ke Sarkar halor kening amat jingdawa Presiden ke VPP ula penlong yang ke jing syatkan akhmat ke main secretariat Shillong badak ke step jong ke singi ke sedang lawan bansen ran langru di dekat ba akhmat jong ke seng VPP bagentup iki MLA kiseng balang bat kiri upat ba wala kene ke jing iki jong ke seng VPP kelalong ha gurukom ka bajai-jai ha ka ba kelara tang ke jing thok ki ba pen pau ki mat jing dawa jong ka Henry Lasaki pat ke jing pen klan ki bor penyat distrik ki bor Pahara hajan jong ke jaka kentup naduk ki pulet ki kali pelip ding bat ki wei Pimut ba ka yeng ka shiri kamtip kanuk person la reserve ha Meghalaya but pimdei ban sngolongo but pidei ban tip bagi babon ki state khamtam ki tribal state ki north eastern states ka reservation ke juki kapalat ye kata tendrengi di ke tribal dominated state kabay pher na kiwi pa state agri India e kata ka jingpen pau ke jungki ke tang ka kanya tap imiau ka baki kim kwa ban penbe ya reservation policy pi namar ki smuthu bala dalit sakut ngin job mangi ndai kan kata igini ki para garo bate kata ka ba nagaling ka sarkar ki kwa ban nagaling gini ki para jingi ki lesi ki kwa bangin le sakut kenang bakan daladon kata ke cingta iki pat ki sakno yangi ngim ko ban le sakut ni ko bakan dai ka political solution ni kani de lingba ka political solution ni ko ai ke ka belong just and fair ko bangil ong bangim ko ban penduk nong yenu mo la kalong yangi ki pat khasi le ni ki pat gro tangba ka de banlong ka ba shongnia ka ba shonghok kata ka kom ba kam phi ngidang sudah election Kaba susi kalong bakat kita kinong elam juga NPP kim i palat election. They don't see beyond election. We will look far away, 50 years ahead. Ini pet ya kata kesan po kan rupo snem. Hangi hi kata kamdon jing snow ande kedi tangkat dau, bat kadai ke jing bam kit-klik ke jongki. Namar haki hi kamdon ke jing jong pat ba kadai bentaman job election, bat ke jimut juk haki ke kota hak election. Kalau ke bersusi, bat upat ba oleh isyai. Kumbangi ngila keren, ngila lek upat ba, ngila peni kini ki mat, moh ki jingkular ki jingi. Kalau upat ba wai kalat ini, baginda naga sarkar ngin penurlong. Dari lada upat ba lesi umpat ibet ngimpat yo ida ka jingjob ka bangin don naga sarkar ngin ikut. Ini pendap ya kai, ka bangila kular. Ka election kadang jingai. Bat kini ki mat ki bangi ki kimdei kimat job election de ki kimat ban long ke jingker khu ye ki samla ki bawat ka muat jam ka jingker shan ka jo upai ba ya kan he ka jing identity ji ka penlong ye ki bakin sngo thu ba iman ka singi ka bakut ye ki kalajan nak ta daw ki sedang ban keren klumar ka dei tang ka jingker klumar ka bom don nongrem bat ka banumla hiru dalele em ban pinias sriem ye ka jing ki ka jingi ban penbe ye ka bha thungkam kum ki jing ki apo Kashmir, bat kiwi-kiwi ki jala.